Hello, mano ba la ïa sdang bam tungrymbai? Nga te kane ka dei ka last season jong tungrymbai jong mynta u snem. Kane ka tungrymbai ka dei naduh ba i wan i mei mynta la 3 bnai. Peit tu bad ka dohsniang. Bad u tyrshruh ka dohsniang ruh peit ka kshong bad i shi don ba oi nga don dohkshong sa shitu. I mei shi wan tungrymbai ha une u khiew peit te. Une kan u khiew te te u shi khiew bha hynte bha mynta dei last wan ne nga te la shu ban ïam namar ba la lut lut ka tungrymbai. Haduh da wan ïeng trai la shim snem man sa ïoh bam biang ka tungrymbai. Hala kata ruh nga la enjoy kane ka tungrymbai. Khleh ka dohsniang, I think nga hangne mynta nga ai tang shynrai. Namar ba une ïong na dong sha dong la dep leh lypa shuwa ban wanrah na poh Shillong. But yummy nga tang ngam lah re ban ap ba kat ban da ïoh bam ne. Tungrymbai nga te tang bad dohsniang bad dei favorite jong nga. Dohsniang tyrshruh, shane ngim ïoh da u tyrshruh, ïoh da une ba ki ong ki u pok choi mo, u tyrshruh China, ba ong i mei une te dei tyrshruh China, peit i mei i wan sha Ireland ruh i wan bam da tungrymbai la enjoy.